Kubor ka Batesi TV lawan da shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakir dog ying jongpi ha gasngi balang jong katayo ka hanyotrik ubray naitung arajar arpuway kaway ka boss ka bakit ya kinas ki badang sya ay jing hikai na ki badang training kala tenra ya ka trok ka bawan na kalyang persya bat kani ka jingjia kala jia ha urksa wa pathaw ha kapor lai baji AA menta ka janme hagani ka jingjia kila don bungut kinas ki bala mensaw bala penkit yaki sya CHC pen orsla bat kham hadin pat la penken ria no sya shalong na ka benta ki jing sumar bakham bha ka boss ka bakit yakinas kadai ka badan your registration number ML05R 7678 bat kani ka boss kadang syumi na CHC pen orsla ban lech shalong henry habala poi halat melat kala lech tenra pen banya ka way ka dumper truck ka badan your registration number ML05P 9084 kat kum ki khubor bala yo lum le tho bo nongnya jong ka boss ka bakit ya kini kinas ula shongshit kian kat to kat nengut na pedeng kinas ki bala mensaw ki ba ka Batesi TV kala yo lum kerteng ki kentup ya ka bahun lin basayo moy ka balahun Japang ka Abisha Taryang ka Dona Mary Rani bat kiwai pan